Ngarap da kajing sungu yo play sa isen ni kapor ya bang ayo banya kren bat pi lengba kani ka channel jong ka potternet ban nga ai ngu yo play ba pi snap ya ka ktien ka jong play na kapor sha kapor ha ba pi snap yo diang ya ka jing kerku ha ba pi pediang fio diang ke nya kabor ban nga ngai bu train kerku fi ru lengba kani ka khubor ka bangan kren ha kani kapor ka bamenta ban nga ngai kani ka khubor ka long namta jong fi bat ya ka ba ngala ban ong ba utrai Ukraine ni ka khubor ban pen chlor ya phi ban pen sle ya phi ban ai bor ya phi ba phila ban shakri utrai hani ka por nga kwa ban pulin ka tin ka jong blay no yanes ka nong ka bakhat ar ka khot ka ar hu saw ka tin ka jong blay ka ong shisha nga ong a film da iwe simbai ko ida ha ba ka khando bat ba iyap itai ai sa barwe henry la da iyap I say no bon so Uta uba iet yala ka jingim undu no yaka uta uba isi yala ka jingim hagani ka perthai unripen im yaka shaka jingim bam jikot kini kilong ki kentin ke bau Jisu uai yaka taka nuksa lengba usumbai wong lada utau sumbai umhap haga kendo bat bau utau sumbai uyap utau sumbai usa amarwe Henry lau kloi ban yap ban hap haga kendo uta usumbai unpen mi shibon kiksa pakata ka dega jingshisha Botra Ukraine ya phi haga ni ka sngi ka bamenta hatu fidain em utau sembai fidain em utau sembai baga tin ka jong blai ka ong utau bu it la ka jingem undu no e ka hanre utau bu isi te ya la ka jingem haga ni ka perthai un ripen em ya ka shaka jingem bam jukot utau bu isi la ka jong ka jingem kai ka ta ka jing isi ya ta ka jing ngin ya kran khamadien re kwa ban kran shwa ya utau sembai ya ka botra Ukraine haga ni ka sngi ka bamenta U Jisu Udai maunin kong utau sembai jong ka breu. Ya ka baulawan na beneng shakendo ban yap bat ban long ka jingker ku ya ki babon. Ladau Jisu umwan shini shika perthai ban ladau kloi ban yap ban hap ka kendo ban wan shagani ka perthai bat ban yap nagamenta jongi ka bamut hi usa marwe. Henry namar baulawan na beneng shakendo bat ula kloi ban yap haga ding pna Tadehing ta nagading pna abola mi pat aga sngi ka balai upen mi no shibon ki so ba dehing ta ngi ba lapen mi lapen kaya ka balang lengba kata ka jingle ka jong trai U Jisu de utau sembai ya ka ba ula kloi ban wan na beneng shakendo ban hap aga kendo ban yap bat ban pen em ya ki babon Tadehing ta utrai u khot yangiru ya ka ne ka wai pat wong Bamangiru ngin longken kita ki sembai. Lada utrai unut ban I wat ya ka beneng. Lane shimla benut ban I wat ya kata ka buram ka jang ha ka beneng. Haba ki angel ki mani haba usensyar ha ka bor ban ha ka buram. Kloi ban I no wat ya kata wan na beneng shakendo. Kata ka de ka jingkeli ka ne ka sngi. Pi kloi ni em ban I no e ka ne ka perthai. Ya ki jing sngop ha ke jongka. Ya ki ken jong ka ne ka perthai. Usembai. Lavi pet usembai udan kam shwa ban yap banda usembai ulayap namar hap that terkhong usembai anda bala that terkhong usembai ulayap bat kumta lati ka khendo bala bet yau tau sembai haga da ka khendo banda la bet yau tau sembai haga da ka khendo dei hang ta bo new sembai udan haga da ka badum bat haga da ka badum jong ka khendo wan so slap wan sa ka bat hang ta new sembai uhaban pat banda la pat uhaban ksam Uhaban yale ban mi nagata ka badum shakatai kabashai. Tading ta shimla do man sim bat uksat nagata ka kendo bat umi blood umi itai shilut bahadin nang ta usa san ba usa kala uding ba bat nang ta sami shibon kiso. Bat kadai ka tayo ka jingim ka jongiru kalong kumtahi. Hatung ilong em kita kiba syathat na kamantau trai. Hatung ilong em kita kiba kloi ban yapno na kamantau Jesus Christ. Ngamong ba hado banda yap Henry hatungi kloin aman yap kat bangidang im. Hatungi kloin aman ba ya ka ding pna kat bangingidang im. U Jisu ang pibot ya nga fia ba ya ka ding pna. Kata ka day mde hado banda yap na kat badang im. Hatungi kloin aman yap na kamantau trai. U Jisu ang ladaw niyo sembai kloi ban yap. Usa amarwe. Balada pi pim kloi ban yap. Lada pi pim kloi ban ba ya ka ding pna. Balada pipim kloi ban sya ya kita ke jing sya ya ka bau trai upa ya pi ban sya. Ban ina no ya ka ni ka perthai ban it ya ka ni ka perthai re ban it yu trai. Pi kloi na man le ya kata lemda pi le kum ta fi sa marwe. Henry da pi long ba kloi ki ba yap ban yap no na ka man tau trai Jisu.
ban yap no tagi ki jonga ki kata ki jing long ki jonga ka jing hanga mai utau manga kata danga kata ki banga utau ngau yap no pada bau ni ngau yap no de hang taken ba utau sembai usakala longken utau sembai ubala ban seiso uniu sembai haba yap sya that ban ngai don pring jofi ni ka poru pa pila pediang chi cha U Jisu pi sya that pi sya kren ben pi sya dung sya tanra pi le chini sya tai bi ki briu ki kren set ki wit ya pi bat ki penran khmut aba pi don bat ki nyau ben ya pi na mar ba pi pediang yu trai le ru hok le ru bha le pastor ne le riu khoj kum ni kum tai ki kren ya pi sya dung sya tanra ngakwa abnong ifi wat num sngoram wat nom sngoram utrai udan ringkat bat pi wat nom sngoram ayu baga perthai ka kren ya pi bat ai ba pi pin long ki ba sha that kum niu sembai bala sha that hadu man ter khong hadu ban yap ai ba ma pi pin yap no na kata ka jing sngo kata ka bakin jadok ke jong pi na kata ka jing sngo briu ke jong pi ban ong balai ki ong yang a kum ta badan pring jong pi ke ni ka por pi sngo pi ya leng ba kata ka jing sha kren ben mar pi apdiang yu trai ke jaka trei sha kren ben mar ki tip ya pi man sha pi long kum no ba ha ke snong ka thau le ni hang no pi sha kren ben na mar ba ki tip ya ke jing long ka barim ke jong pi man ta ba pi apdiang yu trai pi mut ban bot ya ke klenti ke jong trai ki briu ki kren ben ya pi nga sngo ha ni ka por ba finang pet ru ya ka program ji ki potnet ki briu ki ju kren ben ke pet ku mini pastor ne pi pet ku mini ke jing alap ne pi pet ku mini ke jing ka pet ma pi kum tam ta ki keren bapi sengoram haba ki breu ki ong ta teng bapi pet yang ka program pi pet ha ka bari nama pimlot ban pet ya ka bapau no haba ki breu ki yo ka bapi pet ya ka jingalap ya ka gospel ki keren ben ya pi mlelei to ka mlelei ba ngangai bu trai usno thu ya ka ta ba la da pidang le ran mlelei pet marwei shom ta mlelei bato ai ba pi pinang ngap ya ka tien bat ai ba ka tien kan ngam kan su thiet ka jingim ke jong pi ba ka tien ka jong blai kan long ka bor nam da ka jingim ka jong pi ha ne ka pon ka kwa ba nong ye firu ha ba to samba u yap bala tep ha ka khndo ba de hing ta ha bala tep ha ka khndo Syata syabadum banga sngo ba dona pring jong piru ba bi pediang yu trai sum si sngo man yo no ta ke jing kemen ke jing suk ye henry penban la sha tep penban sha ka badum sngo ku ma pilej man syabadum ki wan ke jing le ke jing ke jong pi sha ki wan ki let's say ki financial problem na ki wan ke jing na ka yeng na ki khon ki ti na lock na ka lock na ki parlock ke jong pi ka wan ke jing bading ta pinang mat si shui ke jing kumbolong lu sembai hoi ulang ngam se ka khndo ba hakata ka badum ulong badang tau sembai shimla sange no hang ta han re u habu yo ile ya uslap habu yo ek upat no sunan baga de kata ka download ke jong fi ai ba kan long ka balwet be akhamat jong trai ai ba ka download jong fi kan long ka ba penrit be akhamat jong trai wat nom pai dien ksat ngau kwa no fi kumbong lu sembai wi ksat na ka ne ka khndo ba shimla give up ksat ba mi no plitch te jrong ba to ai ba ka jing jong fi kan mi bloit baka perthai kan ni ba pidei sha ki nong bot ki jong trai ba ngai lengba kata ka jing aksai ki jong fi pin long ken kita ki breu ki ba sei so ban pen mi shibon ki so ba lengba ka jing ki jong fi anda ki breu ki ki so kin ngat ya ka ka ba pi ngat kin ngat ya ka ba pi lap kin ngat ya ka ba pi sngo ba deng ta ba pi ngat pin long ka daw ka jing ka khu ya ki ba bon ba mi no shibon ki so ba ngai ka de kata ai ba U Jisu hoi la syakran ben U Jisu la syale ben ai ma phir pinya na jo ka tak lenti wat ju sngo pher ke bogom kata kemen ha bagi breu ki kren ben ya fi kemen ha bagi breu ki le ben ya fi wat nganget kata ka jing sya ka jong fi ka long pen ban ka jing yo nong na ka menta jong fi ngan duai nam ta jong fi ka ni ka sngi ka ba menta u trai u e ya fi to khain do ila ka jong ka jing wat e ni ka jing em ngor tau bu e la ka jing em un do no e ka roi tau bu e si la ka jing em un sham ya ka ong ka tien ka jong blai wa de heng ta to ai ba finum pen so bha than ya la de ki jong ka do na ki jong ni ka perthai ring marau yang ni ka do ring marau ni ka do na ka mentau Jesus Christ kan filong ka daw ke jingker thu fin long fin mar la fila yo ma de ke jingker khu fin long ka daw ke jingker khu ki bon ki men sem ki bakodor utrain ker khu fi nga kwa ban duai hang ni ka por ka mentala da fi fila pediang yu trai fi kwa ban ya kendo ya ngiru ki bru ki penram wat ju snoi ka tawan ni kendo ya ngi yo ban ya kren bat fi ngi yo ban ya slok bat fi ngi yo ban ya duai bat fi ngi de duai ka ni ka por ka menta haleluya trai ni ka por nga wan akmat jong me kerteng ke jong Jisu nga duai ko trai na ka benta ko konrat ni khon ki bakodor ke jong me
ya ba men pen chat bor ya ba men pen selek go try ni ki kon wei pi wei ko nak de ka bor ke jong me ko try dan ke try ke bam la bat me na mar me ki bala go try ngadwai ngker khum ni ki kon ki num do men sim no ba ki pediang ni me ko try kum tau sembai ablai hallelujah unlong ba kloi ba yap no ban yap no try ban tep no ata ke khndo ban mi nang ta kum te ki sembai ko try ban mi simun ki so ba try ngi tep ko try ba me lap thmul pai ni ki kon ban mi simun ki so na ba ke jing em ke jong ki ko try ai we can long ki bi ne ai can long ko try ki be fight the good fight of faith kita ki bi le to ke jing le ba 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 ki nom sange no kum kita ki sipai ki be slor ki jam try hallelujah ngadwai ngker nget try men ker khu men kta men pen thamai men pen chat bor men pen slek ini ki kon jame way pi way hallelujah kerteng with Jesus nom pnem amen but amen wanom le rai men apply ke gospel ke jom Chris da pi sngo ba pi dang don ke jing program wanom le wut men ta ai ba pin nang ngam sho ke tin ke jong blai ai ba pin nang ngam ke jing ke jong try fin don ke foundation na ke tin kan nong rim na ke tin hang ta fi se thu ya ke ba fi long how try hallelujah try ker khu fi ngen sekindo fi la an phone fi la an wan sing ke jakaru try ker khu fi kublai shibun amen